Sedang kajing yelek tma menta sahagi benda jong kat duriau ba. Kat nang me kisngi bat kibnai menta usnem ar hajar ar pulai. Ngimla banlen bat ngin hap syukren saibet bakani kasnem jong usnem ar hajar ar pulai kat dai sija kasnem jong kai jing yelek tma bat ka jing ya pen ibor kiri jong ka perthai ban ya khlo mar kliang yala ka jong ka jing donbor kumnongin ong bat kumnongin kren pade ya kiri bat lot bor tam matrai makiru kidon la ka jong ka benta pause kimla ban le kin hap ban shup petu bet na khandong kan surat yakat ke ka baja bolong bat kalong ka ba ya kiri bat lot bor ban krenlem na ba kitip syai ba omdon mano ban penpai yakiskor jogi ladaki persang ban ang kasyenturo haba pai bat syaki benta jong kadur ya ba kileno hautir rebels ibadai tenrai na po kari Yemen kilas dang ban kruit tem sange yakiling bat iki jhat kittertma jong ka US kibalat mo ban penpoi syakari jong ka Israel haki benta jong ka doryoba balatip kerteng kum ka Red Sea kani kala jia haki benta jong ka Swan Atlantic Southern Red Sea kabala jup panon kamba dakate ka kenhun hauti kari Amerika haba pelajing tep kalong bakam salia wat lada kate ka kenhun kelas dang ban penibor henreikan om sange ban pa ya kita gijhat bat kiling kibahe ban penpoi bet ya kitiar kumba kalathu katai ka kanhon hauti layo jingte bakalas dang ban thombor ya kijhat badai ban yat nang ba katai ka doriau ba nadu balas dang katma hapdeng ki Hamas bat ki sipai Israel kani ka jingle jong katai ka kanhon hauti kala ban wanra saya kawai pat katma hapo ki benta jong ka doriau lada kam sange no shwa ya katika jing ther bom ya ki jhaj kari Amerika pause haba pla jing te na kalyang ka kanhon haute kala krensai badalai lai kin om sange katba kari Israel kampat sange ya ka jing lai ther bom batwet ya ki kanhon Hamas haki benta jong ka Gaza kei ka banja bat kei ka jubab bakari Amerika ka don ban ai ya ka dei ka kanhon hauti ngin siap pekpat